Da ka jing tang man sim bat ka jing yam pai donot mat biang kinong Palestine nen ka sngi ha ka baki bom chong ka Israel kila panlawat lengkhot lekhai biang ya ka wei pat ka jaga sa ki petwer ka bala tip kum ka jabali ya kam ha ka shapang shatei ka Gaza kumba san phongut kila yap hasan bat shis pa san phongut ki bala man saujur bat lagi phongut na preng kini ki pamen sau ki bedang sakut ha ki jing sha ban ki kan ro yeng ki bala tua na ki jing thei jong ki bom ka Israel ka Israel kapla kam ya kane ka jing bim thai bom ha kane ka ying sa shipor kala kamru ba wei ne ge he leno Hamas udan ha kane ka jaka ba na ka jing bim thai bom ka jongka ka Israel kala ya penyap no ya u ong ki kubor une u he leno obala tip kumu Ibrahim biari u komandar obaldan kti ha ka jing yartma ka nyu trik unailur araja arpulai ya ka Israel ong ki sipai kari Israel kane ka jing bim thai bom kari Israel ha ki jaka bala shongri ki he jongka Hamas lada dai hakino kino ki bentaru kisipai jongka kim salia bentar Bombay walada kiri upai ba ki don lang kumba nakaliang ka Israel kelada pan maham hakini ki kinit sngi yakinong song jongka Gaza baki dai ban mi kloi na Gaza lada kimi in khai ma pidai kilano ne ki badon jinge dai batki kumba kila maham kidak ki peniru baka Israel kilale sisa menta ha kane ka jing thar bom kari Israel ha kane ka kam omtang une uhe leno ki Hamas ubalayap Henry nalor kiri upai ba Kentopru sibun ngut kileno kebidon lang bat u ki balayap ki jingtei ki jing building ki jaka trekam wat ki basyapo ka kendauru kila sya penjulor lut kam susu ki sipai ka Israel wei ne kinong song snong ka jabali ya kam ulaong kendit kelawan ke jing kenyu ka bajur kum ujumai ba obla pen ki ir habaro ka wei ka ne ka kam ngalamare syabar ba nglai i penban ba ki jing kisam kila tua bat praling khot lengkai kumju ki metiap ju ki breu ki saprat shane shatai bat ki bon ngut ki yam balenyar na ki jingmen saw nakaliang ka Gaza Health Ministry kala ong ba kumba prajar san spa ngutam ki breu ki yap ha Palestine nadu ba ka Israel kala yartma ya ka Gaza da ki bom na sun kane ka jingi khun ha preng jong ka Israel bat kilano ka Hamas ka di Palestine ka dang yai pteng bai wat hadu mentaru lada dai da ki bom na sun da duriau katma na rang keu kumju ki sipai ka Israel ki rung menta ha kisleu bala shnagar pang da kilano ka Hamas ban kthonglut yaki ha Gaza